Shisngi hadin makipai ba kajala gilo ibo MP ka All India Trinamool Congress na jala West Bengal ra ekamat ikren hapo ka ying da bar thawai kari India halok sabha halok jinon kam ba ka sarkar India ka de perung no ekaktian khasi bat garu haknet bapra nakaliang ka National People Youth Front kila bitar lab bat keno ba kiseng sain perthei kila sushim kabu ha ka bai de bat kani kamat habai keren bat kila thai kubor ba bojo pungrup ubadi nong aiktien ka seng NPYF ubadiru MDC ka rambrajer ngam ulo ong ba nakaliang jong ka NPYF kila sungthu ba namar la jan ka election ki party bo per kin sim kabu ban yo nong ya ka party la jong handai ka jingkwa bandung ni aktien khasi bat garu kadai nadu usna msia ja khandai spa khandai kwar kadon ke party na po West Bengal ka All India Trinamool Congress kapala kamtrai ya kapa la ries ya kane ka issue la warra ya kane ka issue hapo parliament te kniat na kalian jong ni ka NPYF ni snow ba ni suthu ba kade ka snam jong ka election ka banwan mentah ni usnam ajar apply ki party bo phero kin shim kabu be ban penyonong ya ka party la jong hanrei ni na ka NPYF ni shwa ban batai ki kniat namar ba kajing kwa ban perung ya ketien khasi bat garo haka khne bapra kamdei haune usnam ajar apoa las dang ya kajing kwa ban penrung ya ketien khasi bat garo nadu usnam khandai spa khandai poar haka ba kila itu ya ketien manipuri haka tu kapor de nang tu ba kila itu ya ketien manipuri hapo ka ek schedule de nang tu ka ba kasami kata kajing sawa naki padba nong shong jong ka state jong ni ba ki kwa ban itu ya ketien khasi bat garo ngasno ban ai kuble ya ka khasi athwa society kade ka we ka ba kala yalam khamat nadu ningkong ya kane kamat bat kumta ka jingya nanti jong ka por labun ki political party ki pelayan benta sotana kalomba nakaliang jong ki MP badan buram jongi nadu i madam Agatha Sangma ila ries ya kane ka parliament nakapor sa kapor bat kumju i MP jong ka Raja Sabha balongru i president jong ka party jongi hangne po Meghalaya State Unit i Dr. Kharlukhi mairu ila ries nakapor sa kapor po ka parliament bat ngyo i bahakine ki khniat sngi ladon ki MP na po jong ka Trinamool Congress ru ki ries ne issue ni aku ble ya baro ki baidon ya ka mensiang ban contribute syakane ka state jongi namar kane kamat ban itu ya ka ketien khasi bat garo kadai kamat ka bang di ban bu ya ka politics syarut kadai kamat ka ba kongsan namanta iwei pa iwei i nongshong shnong jong ka ri khasi janja karo hi barakoi jong ka Meghalaya hi barakoi nakaliang jong ka NPYF ni kerpat ya baro political party bakin support ya kane kamat bat kumjuru ni ai kuble ya ka sarkar ka ba lalam khamat da ka NPP bakalala ban pass ka resolution hapo assembly ban pass ka government of India ban ithun ayo ketien khasi bat garo ha ka khnet bapra bat nganget ba da kane jimbot dien jong kane ka sarkar MDA yo i bauso ulanang jan yo i baklasang keren na parlimen wat ki MP ki bamdei nang ne na jela jongi wat ki MP ki bamna man keren ketin khasi garo ru kilas dang ban ya don lang ban ya no senyang hakane ka benta bahwa wala kilaya tai po parlimen rengi kerman ba kin sna no da ka bill sendan kang bakan long anyo ba ni itu no ya ka ketin khasi bat garo ha ka khnet bapra ni so thu ba ka All India Trinamool Congress karang thumai po ka state jongi te kadi gala jongki hi bakin persyang banle politics ya ne benta rei ni so thu shai ba kani amdi re balaris dang diki MP jong ka AITC ya ne kamat ya kane ka mat ka badai sipang kane ka ketien ka thli jongi ki khasi bagaro laris diki MP jong baro artli ki house na Lok Sabha na Raja Sabha ki MP ki ba dena po National People's Party bat ka MDA government hi kala ra da resolution apo state assembly ban penkongu ya ka government of India ban itu no ikine ki ketien ke te ka bang yo i balik ngaong bakin le politics ki ong ba la thau history baka national party kala keren namanta ka state ke jongi rai ka National People's Party ru ngathai baro kitip ba kadai ka national party te la itu da election commission juga re India ya i wei legislator jong ka TMC yang kala la thau history
Tamangang nakalian jongi ngi sotu ba try kini ban pet ya ka Election Commission of India notification ba kino ki political party bla itu as national party bat kata te ngi tipsha ka NPP ka dei ka wei ka arung hapo ka list ba ka la itu ka kum ka national party.